khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Shi sngi ba ki bus saw bad ki kali saw kiba rit ki la rai ban sangeh kamai naduh lashai ka sngi Saitjaiñ ban ïatreilang bad ki local taxi, ki bus bad ki sumo bad kiwei de ki kali kamai ban sangeh kamai ban dawa na ka sorkar jylla ban pynhiar dor noh ïa ka umphniang petrol bad diesel. La ïohi ba ki paidbah ki la ap kali da ki kynta ha Motphran ban leit phai sha la ki ïing ki sem, namar ki hap ban pyndep ïa ki kam ki jam ne ki leit thied leit pet mynta ka sngi na ïew na hat, namar ki sngewthuh ba lashai ka sngi kim don shuh ki kali kamai. La ïohi ruh ha Motphran ki paidbah kiba kham bun ban ap kali ka dei ki thaiñ Mawlai. Kumjuh ruh ki paidbah kiba leit sha ki thaiñ Polo, Nongmynsong, Rynjah bad shaduh Mawdiangdiang, namar ha kitei ki jaka ki duna bha ki bus ban kamai. Haba ïakren bad ki nongñiah kali saw kiba rit, ma ki ruh ki la kloi ban ïatreilang ban sangeh kamai lashai ka sngi Saitjaiñ kum shi bynta ban ïatreilang bad ki bus saw na ka bynta ban pynurlong ïa kane ka jingdawa ban pynhiar dor ïa ka umphniang kali. Hynrei ki la pynpaw ruh ba lada ym don shuh ki kali saw ban kamai, ka jingeh kaba shyrkhei ïa ki paidbah kiba leit kiba wan bad kiba donkam kyrkieh. Ta kan ki meeting mynnin de ki ong mynta kan ki ong i ai last mynta ka sngi ban long lashai 6 tarik te long i la khang noh kan. Ngi kamai nongrah wei tang ba ngam leit shuh nongrah ngi la kamai noh tang la phar brigade ha ïew la ïew phar brigade. Em ngi la don tang kawei wa strike ma kane kynmaw. Te taxi ki charcha lang tu te te. Mynta te la kylli lang baroh. Ha, mynta te. Kan urlong ne kane ka jingdawa jong phi da baroh ïa kylli sa. Tharai kan lah ïa ong lei ïa rynti lei. Ki don hi tang ba ki lei ïa thait. Ban kamai ruh ka briew ruh kam lai duna ka ki briew. Ki nongkyndong ki shai shai ruh um don shuh te. Ktah la ktah shibun ha kan. Te ka ngi sngewsih ngi pat de ngin bam ngin kbla ïa pat de ngi pat de ma, ma. Shong mynjur baroh hi. Da ki mynjur ha mynjur lang hi kmen ma baroh. Mut kan siswa sa baroh ki pynlang ban ym kamai shuh. Nga tharai tang ma sha ra, em pek khmat nga tharai la ra mynjur. Ka don ka jingeh paidbah da sangeh kamai jong phi. Don hi jingeh, la ngi ruh hi, don hi jingeh. Mar sngewsih kali beit em bla ïa mynta sngewsih kali em. Ngin treikam ïa u da dra. Local da jam stik la bad ngi, tang ba ngi shu bat sah, ngin shu ap ko her ban pyneng. Ngin ïap jar ngi shu ap sah ba her ban pyneng. Ngi kamai ka bola, em malik ruh pha, samai ka bola. Te ngi la kumtai. Mut lada ki sangeh lang lashai, ki ruh sangeh lang, ki kamai. Sepet, te la ki mynjur baroh te hap sangeh he. Te ki mynjur la ki kam bola te hap bola beit he. Nga tharai paidbah ki, nga tharai paidbah te ki sngewsih he ban sngewsih byngi basa da. Mar bun ïa, bun ba kham ïa kine ïa kine hi kali da. Trum ra ngi da. Ki ngi kren, ngi kren ka shai da ba sham ki kali kren shai beit. Kam pynmih. Ngi ruh ngi im lang tu ngi suk lang dara. Ngi kympan dor hi er du kata ruh. Mynshuwa ngi shim 20. Mynta lockdown shim 40. Mynta da ngi na shim 30. Ngam sangeh lang. Ïa lada ngim sangeh ruh ngim leh kumno ba ki la ong ngi sangeh lang da. Ki bos ki la kar ngi wer lang da. Trei lang ngi trei lang trei lang bisa. Ka jingeh paidbah pat de ka don em lada ki sangeh na phi? Ka don. Ka don. Kuna bun ong bun long kumno musa kumno da. Em don ba phi da.